Ka jingnguh bad ka jingïaroh, ka jingpyndonburom ruh ka long ïa U Trai, uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew, uba long ruh tang ma u, uba ju don ryngkat lem bad ngi, uba ju ïai theh sei ïa ki jingkyrkhu halor jong ngi, bad uba ju ïai ïalam ïa ngi ha ki por baroh. Ka Jingïaseng Samla jong ka Rangthong Presbytery ka la rai ban don noh la ka jong ka channel hapoh YouTube ha ka kyrteng jong ka Jingïaseng Samla Rangthong Presbytery. Bad kane ka long katkum ka jingïaid jong ka por ba ka Jingïaseng Samla jong ka Rangthong Presbytery ka la sngewdei namar kata ban don noh la ka jong ka YouTube channel. Ka jingthmu jong kane ka long ba yn plie ïa ki lad bad ïa ki lynti, ïa ki jingtip ruh sha ki nongpeit bad ki nongsngap shaphang bun kiei kiei kiba long kum ki jinghikai ktien Blei, kiba long ki jingïalam bad ruh ki jingrwai ïaroh. Hooid, lyngba jong kane ka channel ruh kan plie na ka bynta kiwei kiwei pat ki program kiba ïadei ryngkat lem bad ka balang ka jong U Blei. Ka Jingïaseng Samla Rangthong Presbytery namar kata, lyngba jong kane ka channel ka pdiang ruh bad ka plie lad ruh na ka bynta ki Jingïaseng Samla District bad ruh haduh ki Jingïaseng Samla jong ki balang bapher bapher hapoh jong ka Presbytery. Ngi ngeit namar kata, ngi kyrmen ruh ba kane ka channel kan long ka jingkyrkhu ïa baroh kiba peit bad kiba sngap ïa ka. U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh. Ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la ïalam ïa ka Jingïaseng Samla Rangthong Presbytery ba ka la nang ïaid shaphrang ha kaban pyntyllun ïa ki kam ki jong ka na ka por sha ka por. Te mynta kane ka kynti ruh ka long ka burom shisha ïa U Blei namar ba la plie ïa ka lad ïa ngi ka Jingïaseng Samla Rangthong Presbytery ba ngin ïoh ban shim sa kane kawei pat ka mawjam na ka bynta ban pynphriang ïa ka gospel ka jong U Jisu Khrist lyngba ka social media lane ki lad pathai khubor. Te mynta ha kane ka por ngin ïoh ïa ka ban plie noh ïa kane ka YouTube channel. Ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Bad ha ka bor jong ka Jingïaseng Samla Rangthong Presbytery nga plie noh mynta ka sngi ka 27 tarik bnai May 2022 ïa kane ka Jingïaseng Samla Rangthong Presbytery YouTube channel. Nga ngeit ba U Blei un da kyrkhu ïa ka Jingïaseng Samla ba lyngba jong kane ka YouTube kan long ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu ïa baroh lang. A U Blei uba U Kpa u jong ngi uba ha bneng, ngi ai ka jingnguh bad ka burom sha me namar kane ka por kaba kordor kaba me la pynïoh ha ngi kum ka Jingïaseng Samla Rangthong Presbytery, ïa kaba ngi la lah ïa kaban plie ïa kane ka YouTube channel mynta ka sngi ka 27 tarik bnai May 2022. Trai, ba dap da ka jingïeit bad kynroi ka jingisynei, to pynkyntang bad pynskhem ma me ïa kane ka YouTube channel ba kan long da shisha ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi baroh lang kum ki khun ki jong me. Kyrkhu kynran ïa la ka jong ka Jingïaseng Samla Rangthong Presbytery bad ïa ki nongkitkam ki jong ka ba kin nang lah ïa kaban pyntyllun ïa ki kam bakhraw ki jong me na ka por sha ka por. Pdiang ko Kynrad ïa ka jingduwai ka jong u shakri barit jong me, mynta bad haduh hala katta. Amen.